kambari ke Ukraine u Dmitry Kuleba henne kesni ula khot ikit khot jong ka NATO bikin pinyo da ki tiar ya pom ki bahe bat khlanbor ki bakidon kam ban ya khun pirsha ikjingwan hiar thma jong karasha kamat jonga kalong kabajem kidon tang lightly ki benta kita kilong ki tiar ya pom ong u Kuleba shikilat pathai khubor haswa kajingelang bat ki mentri kambari jong ka NATO ha Brussels ngakhat ya baro ki kinhun bikin bot sharut ya kejing artatin kejing bo kho ban a ya ka Ukraine ya baro ki bedan kam ula ong ba ka Ukraine kala banjur ya ki resep ni bikin pha shu ya ki tiar ya pom ki bakham he bat bakhlan kata kinthop ikitiar siat Namding ki artillery ki kali ya pom bat ki lieng sun ya pom kata hadian baka Moscow kala phai khmat ban beteng ya ki kam thombor shaki than mi ngi jongkari Ukuleba uloong ba ke Germany ke dekeri ke bakong santam halor ke jingyo ke kot ke balak ban le kham ha shu kata hadian bo kin tho ru be ki kin hun sinrop ki badang yai sngap menti ban yara bat ban peniyo ya ki tiari pom ke jing pin ya pher hapdeng kilat ban shweda bat ba ya khun persha kim dan jingmut ai hak ba phai shi ke jinglong jingman jongkari ke jonga ong ukuleba na kaliang ke NATO kalah kentat ban pha shipai bat bantu klar ya kate ke jingele jong ke Ukraine ke bom de satya ka hok jong ka ndre kala pha pat ya ki tiar yele bakong san kata kenthop ya ki anti tank bat ki anti aircraft missiles ka Ukraine ka khon ya kathma ban yada yala de kumta kani ke jing pin ya pher hapdeng ki tiar ya pom bat yada ban ya khun kam dan ya kanu ke jingmut ka bishisha ong Stoltenberg shu uteu he jong ka NATO ula ong bakham haswa bakikin hun sinrop kidan kam ban shim kabu halor kalat ban pha yakitiar ya pom shapo ka Ukraine kum bakalale mental abun tayo kata hadian ba ka Moscow klapen kre ban pin khlan biang yaki shipai jong ka nakapenta ka wei pat ka kam thombor ka bakham he ha ka than mi ngi jong ka Ukraine kani kalong ka jinglong jingman ka balawan long ru hadian ba ka Czech Republic kala long kari ka beningkong naki ri jong ka NATO kaban pha de ki tank shapo jong ka Ukraine kata da ka T-72 tank haringkat ki wei pat ki kalia pom kata hadian ka jingpan jingerap jong u President Zelensky